Hadian bon senam bamdon kanu gejing pai khamat deki bor ke sarkar jela se gejing bat gejing syak thombor jeng ginong song snong kathan rat nong tung blok 2 ka bahap apo ka hima kriem ha ke distrik ribhoi ha kani gejing syak thombor jong ki ha ki bor ke sarkar asam ha ka khandai trek unai tung ginong yalam ka ribhoi district congress committee kilale chikani kathan bene kendu ginong yalam ka raj bat kirang ba snong ban yit bnya ye gejing bagi mat Hagani ke jinglet dalam kemat uba Meral Bons Iem, uba George Bilingdo, uba Balajit Rani, uba Charles Marngar, nangta uba MG Karshanlor, uba General Secretary jongkene ke Congress Committee bat kiwe. Hagani ke jingalang ke bela penlong hagasnong jatalong nakaliang karat nongtung, lawan mi kemat upa Iem Miwel Shadab, Presiden kesenjuk kirang basnong ke border area, uba Blik Sotun bat kiwe. Nakaliang kinong alam karaj bat kirang basnong kilepen pau gijing bat gijing syak thombor gijing syak kentur put hagi bor ke sarkar asam bat gijing syak thombor gijing tei ke balamang lang baki skim ke sarkar Meghalaya bat kani kalepen chong si ireki nado ke senam arhajar katar kat haduk menta kinong rap ki ju syak penthut ru haga kam khai pateng namar ki hab ban sew khajana ki bor ke tanat forest ke jela asam bat kani ka kta ekayok ka kot jongki Habakran kinong thok kubor hadin kejingelang ba Meral Bons baru ba George Bilingdo kilepen pawe kejing sokya ke bajur halor kini kejing bat kilong ba keseng kongres syan kan salum kini kejing tip baro ya ke ba ansara ru syakamit jingatai bat ke sarkar jela kiletu ru ba keseng kan sahyar shaman lagi sinong kaput ban lum ya kejing tip halor kejing jigipat ba Kila benrap ru bah kejing wani ukejat biang jong menteri korbardi ke sarkar pleng u Amit Shah nagaliang ka seng kongres kan sele bane kendo yu bat ban pensngo ye kini kejing jong gipat ba bat kejing long jingman ha pedang kejela Meghalaya bat Assam Gede-gede kejing angnut ke balak selam ha ka ba barabor ngaju pensngo MLA badon boram jongi ke balong kumki man ke jongai kini isu nagaliang jong kiru kila sngo la sngap kedon kejing angnut banwan andu mansam snam Dena kejing long jong ke perthai kumni ngemala ban le kum tabat ni sokuman bah kani kesngi kani kejing temu jongi ke urlong bat mata kesngi ngidon hangni ban nakaliang jonga pan pau kejing songu ke bakrau ban nakaliang ginong yalam jong kari boy district congress committee jongi kidon kani ke jingkit klik responsibility naga menta uput usam naga menta kejing ginong song snong ke be ke jongi hangni hapo karat nong tung ke jongi te ngasokuman ru ke wai ban yuthu ipi hangni ba nagaliang ginong sensar sunong gijangi gidan gijing stu jengmut bat gidan kawai kesur bat kata kesur ke bagi gidan kapen sokemen yangi kapen yo mesim yangi bangin nang ya syakmat syapran ban yele yakini gijing banwan ra ke song sok song san bat kham tamru kum bangitep bakadan gijing temu nak menta gijing penbaik yo put usam tingi kermen ban nang ni syakmat inang la ban lei bat nagaliang jonga kum lokal MDC ban pau gijing songu bat nagaliang ke jonga hi ke stan jonga ke longba nang ni syakmat ru ngani don bat ki paiba ki bei ki jongi ke ai ke sur ke bami nak ki paiba kata ka di ke sur ke bangan ra syakmat kejing ya khun kejing jogi paiba ki basa ha ka blok 2 kila dei mentara jan kot syak san prosnam bat kini kejing ya khun kedang edon nak sengi syak sengi ban yo development ban yo ya ki la jing rap ke pero kham tam ban kenti yo kot jing ki paiba jong ni kadong kathai kay ke bangiyo kasur nakin ni ki nong senchar snong ki bi ki jungi shani kalong ba ka mensiem ki jungki ka don bai ba ka jela Meghalaya ka jungi ki kwa bai bandon bat ngi ka riti ka dustur ka ketin ka thle ka rukom im ka jungki ka dei bai bat ngi ba dei halor ka ta nong rim ba ka ta ka jite song utau sopet ubangi te hapreng jungi kum ka jela bat kini kinong song snong shani kadang ini ero ni hisngi baka ji khun hi kalong bai banwan ra kini syapo ka jela Meghalaya baka nyai bai ka sensar khada ban nyai bai ka long snong bat kam tam kalawe jong ki bai ba ki jong isene habangi phai bat bangi syam ya kini ki jing lengba kini jing keren mata kasngi lengba kinong yalam snong kila pensngo ya jing ki bagi la jui kendu na kapor sakapor bat kumbala ban suthu haga jela ga jungi barok ko wi kani ki incident la ni ki jingja la ngin sim tang ha ki khat wei tali ki snem ki bala lej ru ki don kumba sispa khat south li ki incident la ni ki jingja ki bala ja ki bordar ki jung ha jalla baro ko wei but karib hoi district jung ki ko wei na ki banta ki ba ki babun ki snong ki ngat bahai ki kenrum kenram dei nak ta daw kum ka responsible political party da kejing don lang MLA badon puram ba George ki arngut ki MDC ki jungi iba balejit ba iba Charles bat ki wei ki nong yalam ki yo banya slok banya kendu ini dalam snong
ban sung thu ki jing e ki jong ki ban yo jing ai jing mut ki jong ki mar bangi sung thu ba yau put usam la ban pen be tat endang in yo ka jing trelang na du ki nong ilam snong ki nong ilam raj ki hima district council hapo ka jing ilam jong ka sarkar Meghalaya ka jongi ding nang takadaw ko ni sngi ai khoble ki ni krang ba snong ki bala pun sngo ba ngi scam mengin ra ya kini ki jing ai jing mut ki jong ki khnang mengin la ban ra ka suk ka san hapo ke ni ki jaka bat ka agenda ka ba kongsan ka ba don ha ki jing mut jong perkhat jong wei pi wei ki nong song snong hapo ka jela ka jongi ka long ba komno ban pen be no kloi yau ne put usam na ka liang jong ka Ribho District Congress Committee ru ngi kentujur ya ka sarkar Pagkalong serious kani dig issue ko bang ilaju kentu na kapor sa kapor. Di balong serious kani kapor banagaliang jongi irrespective of any political affiliation gi jongi gi kloi bania trilang. Na mata banwara ya gajing kasuk kasan banyo put usam obukho bosuba kenang ba kinong song snong jongi kinla ban light na gini kijing sa pensitom bagajing jenjar ki ba fer ki ba kentu pagine ki area jong blok 2 po ka Ribho District ke jongi.